dan ban ai enjeng baro ados ban ngalayo aro ka certificate baro arteli ka ba kados ka benengkong bat ka baan akados ka benengkong nga ai enjek hata si potrik do benai match baro si temen ni alek yang dia aku boleh sebut di nos di badan hati SSC dari dagang jin pentik jongki tingi yang mana jin start ka jong haki doktor pagila ban sina ya kani ka dawai ka ba la ban yada ya ngi kibriu ba ro kum kinong song hapo ka thai duan bat ka ri bat ka jala ni ba ro away tingi next kan pagindang yai dua ai susu ba boleh un isnai ban ai ka jin start hakabaki doktor kinshen pan sendan ban yo ban shnai kini kidawai kibala sendan ban penkot ya uni jimpang dia kumtang adon ka jingkit klik ka bakraw na bentang para sinong para tao hang niya po usla ban ya ka thai riwar ba e jongi snau pa kantam ki para kentai ba ki para long keme wat shiftim wan shakmat ban aya kene ka enjen